Ya yo ki memes bagi senrang ki ting ya ki kentai hai kini ki sengi ki bamentah hadin ke jing syak penyap jong raja bat ki katu kane ki senrang hai ki lok jong ki rengkat bat ki ba ie jong ki babuan ki senrang ki la sengau artatin bat ki la sedang ban perkat arsin swaban ya tho namar ki la sedang ban ting ya ke kentai kumta ki babuan ki nongshna video kamtam gitu ki basna komedi kela penmi de ki video ki baper baki ting ban ya tho bat ki ting ban wat lok ru kamkut tang hangta kitu ki briu ki banang ban tho ki jing tho komik kila post hapok ki WhatsApp kila post hapok ke Facebook baka kam ga bakam save naga bentau senrang kadai ke kam ban syang marwai kumjuru ki tho ki jing tho ki balai project bakam tam ki ong ka kentai ka kawa ayu hagini ki sengi ki bamenta dayo daulok babit babiang dayo daulok babhabriu dayo daulok babaharu ka kentai amdei tang ba ka kentai ka penyap ru bat ka kloi ban leibut yau tau briu ubagadur kum ka syri kane kam syamkut tang hakini ki khubar komedi lane ki video komedi bat ki post komedi na kaliang jong ki katu kane ki briu ki badai ki riu syempang ki ba post hapo ki social media ki neru ki la sedang banai ki jingkeli la hakini ki sengi ki bamenta usen rang umdon jing sngan syu bat ka sorkar imat kala dan kam banai da ke jing yada ka bakerpang na ga benta jong senrang ki baya tho ngatharai bun na pedeng jong phi ki parlok ki balai i ya ki mem seba per jong kini ki jingja hakini ki sengi ki bamenta lada don keno ka ba phi kwa banai jingmut na ga benta kene ke channel sengo phaban komen ngisa kendu pat ha ko ke video